Haduk ani kiting ya Messi ngap kumnu ong coach ka England shwa ban yakun semi-finals. Shwa baka England bat Argentina ken yakun semi-finals la sha ka sngi hakapor khat ar lai PWM. Na kali ong Thomas u head coach ka England. Haka jing yakren jong u bat ki lat pathai khobor ulo ong ba kinong lakai jong u kilala ban te lakam bha ya ka jingma nau Erling Haaland. Handra ulo ong ba ka jing lakai persya ya Messi kalong ka bapher. Umunjur ba uklur jong ke Argentina Messi ujudon baik da ki buj jing lakai ki bapla hau handai wala kataru Thomas udang shani skem ba ki noi lakai jong u kin la ban yakun ba bat ban pun sange ya ka jingma jong Lionel Messi Thomas ula pampauru ba uladon lepa ya kebuj ban persya ya Lionel Messi ha kani ka jing lakai semifinals hoj utip ba kakan hun jong u kinamla ban khangla sendon ya Messi na ka jing lakai jong u rai ngit skem ba ka kun hun jong u kan la ban le bha bat kum juru kan la ban penduna ya ka jing ma jong Messi